Hashwa bangin sedang yaganiga jingeseng duai kepala penbet kerpang daga jingeseng samla KHP snat sabngi ipen pau ke jingsngongo ke bakrau yo blay bula play bula ai kini kalat yaga jingeseng samla ban penlong yaganiga jingeseng duai haga bukum kini por ke ba bat ke batan kumtangi khot langi pi baro ki prabanget baro banyak sengap bat syashko baban sengap ru haga ni ke janmit lemba juga ni ke program ke jongi abaga ni ke cimpen bet ke jongi kan long sya ke jingker khu yang hilang baro ki ba syashkor ya kan ni ke program haga ni ke janmit kumta haga basdang ni penpau ke jing sngungu ipi baro ki be don haga ni ke janmit ke menta ban syua ke bangin sedang ni ke program tengin pendam haga jing duai kumne au blai bok pa jingi ba pneng ngiwana khmat ke khet ke jingi snai ke jong me kumba mer mi i la ke jong ke khet play ke jong me bangi don haga ni ke jaka balapan bet kirpang ban penlong yaga ni ke jingi seng duai ke bakarpang balapan bet de ke jingi seng samla ke chpis not sapni trai wasdang jogani ke jing shakri dogur khu yangi wei pe wei ban kentang i wei pe wei balma jogani ke jing shakri jongi kan long sha ke takum ke jing knya ke ba em ke ba khoi bat ke ba pen suma ka mon ke jong me tuan mata ngi bu ti ni ke po jong ke jing shakri jingi baro me blong blai ba try jing Jesus Christ menta ke ba bom chukot ru amen Hagan ni ke po pementa ini snok lang banirwai gini ke jingruai ke balai spasau ke jingruai ke boong ko mensim yat chaprang ka om kading kam khang banga don blay la shat la bon nong shun habo junga hun saitan sim jingdum on job ru ai ke jingruai ke balai spasau Ku mensim ya caprang ka kading kam khang banga don blay la shat la bun nong shun ha por jong unga hun yu sai tan sim jing dum un jok gas nam kading puna ban sat kas liu kala gan puno par un ma ban win bat krau gan like the jing long rao un rap adan ti krau gan pelut war go nong pen im pur thai to pa man sim ban tway la no tu te ka jing ai ai ben kloi tu ai kan slay a baro ka per thai ben im yang ya ka ski jing ai ai ki kular me la say na men ba rem tu ai gan yo so trai các chiến trong mi ba shai ba puta klam da wai ka burom chim hagan ni ke por ke menta ngan subhaban khot I Mr. HW walang I balong secretary jong ke jingeseng samla sinot bin subhaban puli ne ke tin ke jong play bat ban bu haga jing duai ta shua bangin le choble haga jing duai ini shash kuar ya ki katu kan ki jing shisha jong ke tin ka jong ble
ya ka bangadon ban pen pule bat pen ken mau leng ba jong kan ka por ki ken tien ki ong kum de to tep ba utrai ulong ma u ubla thau yangi bat ngilong ki jong u ngilong ki briu jong u bat kilang berat ke jaka phlang jong u trai ulong nong ap lang berat jong ngan om kerdo open thia yanga ki jaka phlang bejerngam yalami harut ki ki bejai jai open phai pat ya kamen sim jonga yalami yanga kelenti ka hok na ka benta ka kerteng jong u slam kanu atrai men bu ri yaladi slam katnu ka jing pitar jong me kan me kom keding lada ki briu jonga ya ki blok hot da ka kerteng jonga kin penret yalade bat kin duwai bat kin wat ya ka khmat jonga bat kin phai no na kilenti baman jongki komta dengan sngeu na beneng bat ngan map ya ki pop jongki bat ngan pen khia ya kari jongki tu ble ni apan kirkhu ya ki jing shisha jong ka tien ka jong ble ya ka bingla pen pule leng ba jong ke ni ka por tu ngi le au ble ka jing duwai ku ka pa jong i ubah beneng iwan hajan jong ko try leng ba ke ni ka por ba ka ni ka clip mat ka ba menta banai ngo ya mi ko kan rat namar ka jing e ba ka jing snei ka jong ma lamar ba mela don ringkhat lamar ka jing em ka jong i ko try leng ba jong ki sngi ki por baro ki bla le no shadian bar ngi ai ngo gerpang ya mi ko try ba medang pen yo ru yang i ka bakum ka ni ka por ba dia ka bakum ka ni ka clip mat ya ka bangila ban pau hikmat jong me ko try leng ba ka jing shikri ka jong i kom ke jeseng samla sinat sepngi try ha ka ni ka por ba ka ni ka clip mat ka ba menta me yo i yang i ko kan ran ngilong tang ki briu ki bambyang ha ka jing ya lenti ka jong i han re ngi ai ngo ya mi ko kan ran namar ka jing e ber ka jing isnei ka jong me ka ba pen la pat yang i kum ki khon ki bra siu spa ki jong me bangila ban yo ya ka ba kum ki ka por ban phai shme ban pen long ya ka ni ka jing shikri ka jong i ka ba kerpang lingba ka ni ka jing lingba ka ni ka chanel ka jong i kum ke jeseng samla rai namar kata ha ka ni ka por ba ka ni ka clip mat is ngau ngo ya mi ko kan rat namar wat ha ka por ka bangi em ha ka ba ka kini ki sngi ngi mat ya ki jing e ngi mat ya ki jing yele ngi mat ya ki jing pang ki jing shidam ki ba bon jai lingba ka jing wan ling shop jong ka ni ka jing pang khlam ko bit khat khandai han re atrai mela ple ya ka lan na ka banta jong i kum ke jeseng samla ble bangila ban pendap bar pen long ya ka ni ka jing shikri ka jong i lingba jong ka ni ka por ha ka bangin yo ban phai ban phau shemi ko trai lingba ka ni ka jing shikri ka jong i trai na mar ka tang da duai ha mat jong me yo i bat me thep ko trai ya ka jing pen khre bar ya ka jing perkhat ki jong i kum kinong yalam kum ke jeseng samla han re ableng is ngeu tho bagini baro kinom long ki ba mentoi na ka banta ka jing em ka jong i ko trai bana ka banta jong ki to baro ki ba pej bat ki ba snap bat ki ba cha shor lingba ka ni ka jing shikri ka jong i lamda ma mi ko trai mi yang mi don ringkat bat me shim benta lembat ngi kum ki jeseng samla trai na mar kata ka ni ka por bat ka ni ka clip mat ngi da duai hikmat jong me ko kan rat to isnei ya ka ba men don ringkat lembat ka ni ka jing shikri ka jong i nadu ka bas dang jong ka ni ka jing shikri ko trai ta hadu bangi dala ban penuai no ya ka ko trai bat ba ki benta baro ki bangi yo ban pendap lembat ka ni ka jing shikri ko trai lagalong ha ka bangi ruai lagalong ha ka bangi puli na ka tien ka jong me lagalong ha ka bangi khat kerpat ya me lang ba ka jing duai trai ngange bagi long ki jing knya ki ba ubi ko trai ki ban kiu sai chekmat ka khet ka jing isnei ka jong me trai na mar kata ya rap ya ka jing em ka jong in lingkong able bagi nang ya ka ban pen red ya la de bagi wat ya me haki por baro jong ka jing em ka jong i na bar bangi sneu tho ko trai bangi em haki sngi ki ba ya ni em haki sngi bar haki por ki ba jinjar ko trai ki bangi mla ban per khat able da ka jing stan bar ka bor brio ka jong i na mar bangi thep ko trai ki e
kini ki beja bat nang no ki wan able rengis ngeu tho bat nge bat able ba melong uble ubayo I bat ubatip lot ya ki e baro kotrai ki beja haslan jong kene ke kendo bat ba melong ru utrai obala ya kaban pelai ya kaban weng no ya kini ki e baro ki beja hasla jong kene ke kendo komta atrai hagan ka pon bat hagan ka klip mat ni duai ni khat kerpan ya me ban ngi pen red ru yela de hak mat jong me ko trai ba long kamon ka jong me ko kon ran habang imat ya kini ki jing ya habang imat ya kini ki jing tenjo ha ka jing em ka jong I trai ai bang nang ban yang hajan jong me ai bang nang ban phai la ka jong ki mat tang chame namar ba ki jing yarap ko trai kinwan tang na ka khat ka jing snai ka jong me trai hagan ka por ba ka klip mat ngi don ya kini ka jing shikri ka ba kerpang ko ka jesang samla sinat lingba ka jing jesang duai ka jong I ko trai ki bang idlapen bet lingba kini ki mat jing duai bari ya kini sim benta ki ba pher ko trai ki ban se lam ya kini ki mat jing duai ko trai drive is nay able banker khu ya ki ko trai ya kinong ya sim benta baro ko trai nado I pastor ko mu sharman kinong kit kam ki jongka ki baro kinong sim benta hakit kum ka program ka bangilapan bet ko trai ki long shisha ko trai ki ba memen pediang hun hakmat ka khat ka jis nay ka jong ma ba ko trai do kan maulem ru ila ka jong ka ri khasi ba et ka jong I ko trai ka bangila de ban mat ya sibon ki jing ya ila de ban mat ya sibon ki jing ya ila de ban mat ya ki jing pang ki jing sitam ila de ban mat ya ka jing do no ila ka jong ki ba et ki ba thon ki jong I bangila de ban mat ru ya ka jing do ka jing kerdo namar ka jing khangdam hagini ki singi bat ki por ki ba menta anrai jisu ba kodor melong ublei ubayo I melong ublei ubatip lot ya ki e baro bat me tep ru yang I ko trai dala ka jong ka kirteng ko trai mar kata ablei ngi da duai bat ngi shania tangame baki e baro ko trai ken long tangkat kum ka mon bat ka plan play ko jong me trai ngi tips kam ablei ba me ong ba me nom tin jo yang I ki breu ko trai ba men tin jo yang I ko trai tangkat bangila bansha trai namar kata ngi sngau tho ablei kini ki por ki bangi kendo kini ki por ki bangi syam lang bagi ki sngi ki por ki long shisha ki jing habangi phai ka leng saudong kari ka si ba ka jong I trai namar kata ngi nge scam ru ablei ba ki jing irap ki ba hajan ko trai kinwan tan ka khat ki jis nei ka jong ma shimti ko trai ka ne ka por shimti ko trai ka jing shekri ka jong I ba ja baro ki bangin pendap ablei ngesnei ba men kerkhu yang ikut rai pat kerpang ru ko trai na ka benta ki parabangen ki wei pat baro ki paramen sim ko trai ki be sim benta lem bat ngi ha ka jing shekri ko trai ki be phet ki be sim benta ko trai ngada duai ko trai ba leng ba ka jing shekri ka ba ki yo I ba ki pet leng ba ki kor ki bor ki bangi pendon kam ko trai kan long ka jing kerkhu ya ki ko trai wara ka por ka ba ki ban mat ya ka jing sngosi wara ka por ka ba ki ban mat ya ka jing ka jing yele ba ki ha ba ki por ka bagi ban mat ya ka jing duk ya ka jing kerdo ka jing em ka jong ki trai kin sngo tingen bat kin sngo hon ko trai ba me ku lar able ban om ino ya ki shimti sasisen pat ko trai ya ki benta baro ki bangin yo ban pendam kin long bat kum kamwan ka jong me ha ka kerteng ka jong ji sungi pan bat ngi duai amen ha ka por ba mentapat in yo snow no ye ka chingkran lang kot halo jong ni ka japang ka ba ka jingeseng samla klabu ye ka ni ka jingeseng duai ka ba kerpang leng bai reverend KB Snaitang I belong executive secretary in charge jingeseng samla KGP Snot Sapngi Reverend Sherman mempunyai ya ka program jingeseng duai ka ba kerpang Ubelong ru Sherman jong ka jingsen semla ke GPS Sepngi kinong kitkam jong ka jingsen semla ki record ka program management committee jong ka Good News TV kinong simenta ni ka program bat barok ki page bat ngap ye program jong ka Good News TV ngai kublai fi iwe barok ka keteng ka batiang bat ka badan bortam ka jong trai pon em jong I Jesus Christ kalong ka jingo ba ka bram yau play ubalap ni yo hangi ka jinsen semla ke business semi ya ne galat man penlong ya ke ne jinsen duai ke kerpang hak ba baro ke jinsen semla hagi presbytery bat ki balang lembat ki wei patro kinio bani simenta langba ka YouTube channel jong ka Good News TV ka jingthmu jong ke ne jinsen duai ka long bahadien bagari
ka persei bat kham tam ka jela me khalia ka be ka jongi ka ikindu ya ka jing ni ka sngi na ka daw jong ka jing pur state jong ka ni ka jing pang khlam ka bit khat khandai ka blakta ha ka leng ki snong ki thau nadu ki jika sor kendong kumju bat simro ye sibun ki msim ki bakodor kum ki nong song sinong hapo ka ri bat ka jelahi nyimla banlen ba lengba kene ka jingpang kelap long ya ki nong sinsiar ki board district ki jika semarpang ki snong ki thau ki frontline health workers bat ki we ki bla day bandu thia do dem na ka banta panye khun kumnu banyada na ka ne ka knyang jingpang henry hapdeng ki ne ki jing tresitom baro nisnyo bakum ki banget batkum ka jing sang samna sinat hi na lor ki jing duai ki ba magi iwe piwe ngi jupun long la ka long he ki jing ki sem bat ki we ki jaka henry ka long ru ka badai buden kam yengi kum ki khon ki jong blai ban ai ka jing telang bat ban ai ka jing kershan ka barat ba ya ka sarkar bat ki we ki badan ki bantak ba khmat ban tem na ne panele ya ka ne ka knyang jing pang da ka bang ni penlong ya ka jing duai ki bakerpang ki jongi ban pan ya ka bor ka jirap ka ba na ublai hi kumba ka tin ka jong blai ka ong langin puli na ka sam ka chis par fwe ka khot ka nang kong ka ar ka ngan khmiet lagi khmat skilum nano ka wan ka jirap jonga ka wan now try ubla thau ye ka bneng bat ye khandeu kum ki bangit ni don ka jingai ka jingerman ba bneng ri ji khon ngi sotho ngimla ble ye em kum ki breu handai ka don kam ngi kumno banginam man thaj ban yai duai kumba ka ting jong ble ka stephen kong si seselni kalnang ka san khot khat nyau ka ong to duai klem da pot badru da ka baye khmiet ki khmat ki bagyam sem ku ni chau ble bat ban yai pan ye ka jirap ka ban nau ble hi namar klem mau ki jing persang ni baro hin long ki sulong le no ei so ka tin ka jong ble rang pule na ka chronicle ka ar ka long ka ban yau khot khat sao ka ong da ki breu jonga ye ki bla khot da ka teng jonga kin penrit ilade bat kin duai bat kin wat ke khmat jonga bat kin phai no na kilti boman jongki kumta tengan sneu napneng bat ngan map ye ki pop jongki bat ngan penkhia ya ka ri jongki so rangi phai na ka tin ka jong blai ni pulen ka kitab jeremia ka nang ar kundai ka khot khat ar ka ong te phin khot kar pa jenga bat phin yo let banduai hanga ngaru ngan sa score yapi hagane ka jing seng duai ka ba kum ka jing sang samla sinat nglapan bet ya ki nong duai ki bo per ban duai na kamta kin reutli ki mat ki ba khang kong san ha ka ba la community ba baro ke jing sang samla presbytery hadu ki balang bat ki we ki niyo ban ya simantalang bat ki nong duai ya ki ban ka liang ka jing sang sinat ka lapan bet kerpang ka jing duai ka long kum no bo blai un panset bor un kersen bor na ka banta ki noilam ki no sinsar jungkuri hot ya ki ne ki nong yu dan banta ha ki ne ka jingi khun na ka banta ki ne ka khlam ka badan na khmat jungi lembat ya ki balang ha ka ba kum no ngla ban ai ya ka ta ka jing kersan ka jing tilang na ka banta ban ya snok tilang ha ka ban ya da ya une uknyang jingpang bat kumju ha ka bangin duai ro ba ka jing duai jungi ka lang da ka ba kum no ngin penrit yelati haublai da ka bang ni khot kerpat ya ka teng ju rengkat ka jingai ka baskem bau blai un sa score bat un pen khia ro ya ka ne ka jingpang khlam nagari ka perthai bat na ka jala ka jingi hi barak ka wei kumta kumbang la ong se khmat bangila penbet bandan kin reungut kin nang duai halor kin reudi ki mat yu fer kumta ngej bau blen kerkhu langba ki ji duai baro ki mang se yo langba ki sikri ki jong blai kene ka long ka jingthmu ka ba kum ka jing samla ka dan ban pelong ya kene ka jing seng duai ka ba kerpang to blen kerkhu nam ta ka bram ju
Amen. Khomlai Shibun Pastor, hello to Kajing Kren, Lamprang Jongpi, hello Jogani program Kabamanta. Degani Kapobamanta Pat, in Yosngo, Kajingwai Kerpang, Nai Miss Besinika Warba.
bange snow atrai bor baklan you bange po ba menta ila poi ke benta ke ba kongsan jong kane ka jing shakri jungi ha kane ka janmi ke ba menta ba kata kalong mangin jo bani shimenta lang ha ka jing duai ke jing sang samla sinot ki don reutli ki mat ke ban bu ke jing duai kerpang ha kane ka janmi halo kini ki reutli ki mat jong kane ka jing duai ngila bo ru ki reungut ki nong duai halo jogli ke mat ke bakala bu kerpang barkum taru nga khot lang e phi baro hagani ka por bari shimenta lang ha jaka ba phidon la ki jing ki sam to ke jing shakri ke jong phi bani shimenta lang ha ga jing duai halo gani ki mat ke ba ga jing sang samla kala bu bangi khot ka pat lang ha khmat jong blai hagani ke janmiet ke ba menta Peswa bangin le lang ho blai jing duai ne ka por nga kwa ban pun snow den jongi ya kamat ya kabin yo bi simentalang kamat ya kabangin ya duai lang ne kapor kalong na kabenta kinong sensyar jongkari kejela ki district administration baro ki dorbar snong kinong sensyar snong kumjuru na kabenta ki seng balang ki badan kabenta ka bakrau ha ka ki persyang bakumno bante lakam ya ke jing sapriang ke jong nu knyang jing pang nakam ta ke jing bit jing biang jongi kum ki parabriu nama katangin bu jing twai oblei un pensai bon na ba jongki un ai ki ya ke jing sempang ke jing start knang bukum mangi ki nok chong snong baro hoi walang idei ben ya kendu ke jing ya ring is next campat ba kalong ke nakam ta kabha kamiat ke jongi hi tene ka por ngini lang hauple ke jing twai tene twai kumni auble bok pa jongi ba paneng ngiwan ke ban pa pa sei se na khamat ke ke isnei ke jongme ya ban ai ngu me try ning kong na kamanta ke ni ka por ya ka ba me hi mala pala engi kum ke jeseng samla khasi jaintia presiden sinat sapngi ban pelong ya ka ni jeseng duai ke kerpang lengba jongi ka por na kabanta ka jinglong jingman jong ka ri ka jongi hapreng jong ka khlam jong ni covid khat khandai hoi oble ngi don ka ban ai ngu eme ka ban kong e ba wat hapreng jong ki jing e ki babun ya ki ba dei ban ya kandu la kalong na kabanta ki tik paramat siem ki ba shakta ha ki khat met ka jong ki lingba nu khnyang jingpang la kalong ru na kamta ki wei pat ki long yeng ki long sem ki bla dei ki ban du no ki ba ye ki ba thoin hoi na kamta ki wei pat ki ba shakta lingba kani ka khlam covid khat khanda ki ba du no ki kam ki jam ki jong ki kerpang e na kamta ki tu ki duk ki rai toy ki kup siliang ki sem siliang ki bala dei ya ban ma de si bun ki jing e lingba jo na ka por regi tips kam bat au blai ba wat hapdeng jo ki jing e ki ba bun ya ba ki de ya ban ya kendu au blai mami hi au blai medan regat bat ki hapdeng jong ka bukum kan ka por kerpang e au blai na kamta kan ka por i phai shame lingba kan ka mat jing dwai ka jongi ka bukum ka jesen samla kalpan bet baga ta long na kamta ki nong sen char au blai hoi ngi dwai kerpang na kamta jong ki au blai na du ki nong sen char kan ri India ka ba e ka jongi hoi lau buon au blai na preng jong ki kim dei ki blai thu ya me lani kim dei ka la pdiang ya me ring ngai scam au blai ka ba me ma don kat bat ki ya ba me hi man pen shai ki jing mot si pat khat ki jong ki au blai wa kham tam au blai ha preng jong ki jing e ki bukum kari India hi bor khawe nge kan du bor ka par thai ka leng sat lak au blai wenam ino au blai ki jing par sang ki tlot ki baret ki jong ki au blai wa kum noi ka ban te la kam bar ban ai ru au blai
ya ke jing syakri ke jong ki na ka banta ka bha ka miat jong khon jong kinong song snong baro idwai ger pang ru ka por au blei kham tam e na ka banta na ke jalla ka ba e ke jong i au blei ka ba me mela ai ngi ya ka bin yo ban syong ban sa ya ban tre ban kata bat ka ban ya ban yeng au blei ke ni lom ke ba e ke jong i ho ya pereng jong ni ka khlam au blei ngi sok thu au blei ka no ka long ka jing ban khia au blei ka no ka jing bin khuslai au blei ka jing mot ka jing pat khat jong nong sen shar au blei ki badan ka banta ka ba kraw ka ri ha po jong ni ka jalla ka ba e ka jong i ya ka ba kum no au blei kin yo au blei ya ka ban pin bit pin biang au blei ban bo bet bo renti au blei ki ai au blei ha wi de ba sen shar ka khadar na ka banta jong ka jing long jing man jong ka por idwai ger pang nadu chief minister deputy chief minister ki minister baro hoj ki officer oblei ki badan po ki department ki baper ka beher kham tam ki tu ki badan halain jong ka koi ka khia ka health department ki doctor ki nurse kini ki don ka banta ka bakraw tam oblei ger pang e kum ki nong sin shar oblei bakum no kini obu bet bo renti oblei ki banta ki ai baro ban pen bet pen biang oblei ka judan kam laga long ki snong ki thau ha ki hospital bat ki wei pat oblei ki badan kam ya ka jing syakri ka jong ki badan kam ka jing lo sinyang ka jong ki na ka banta oblei ka jing e ka bakum ki khon ki nong chong snong ha po jong ka jalla ka jong i ngia kan do ngai scam oblei ba me minis e ya ki men balla ki oblei ba ki ai ka ta jing syakri ka jong ki oblei na ka banta ka jing bha ka jong i kum ki nong chong snong ho ngi doai ki ka por oblei na ka banta ki nong sen char ba ro oblei ki nong trei ki banta ki ba pher hoi ru na ka banta ki para brio ki jong i para man sim ki jong i ro oblei ki ba don ki banta ki ba khama khamat e oblei la ka long khai ki pateng pat ki pat ki banta ka da long sisa ka ni ka por oblei ka ba e ka por ka ba chuat tam oblei ka por ka ba jenjar tam oblei kham tam na ka banta ki ba duk ki ba raitoi re oblei ngi dwai ni ka por au mit sim bom man oblei u trei dom bor oblei ya ki tu ki brio ka ba khama khamat e oblei ka penja no ka pendu no oblei ka ban sim jo ka jing rap ki san bor i wei re ka rung ka ban sim jo ka jing sim ka bu oblei ban you right na ka banta ki tu ki bat lot bor oblei ban sim ka bu la ka long hak hayi ka pateng la ka long hak jing ai jing rap la ka long ki wei pat ki banta maka ta oblei ngi dwai ka kum ken ka por oblei wat sha oblei au dia ben sim man un yo ben syar ki do no jong nong yalam jong ka ri ka ba e ki jong ya oblei jong ki para nong song snong apo ka ri ka ba e ki jong i ngi dwai oblei ka ba me hi oblei men pala oblei wang mangi kum ki khon ki jong me oblei ngi ni le per sha oblei nu men sim man oblei maka ta oblei ngi dwai ka jing ko bor ka jong me ye ki oblei ka e ka ba ki le oblei ka long nak banta ka burom ko jong me sim oblei jing dwai ki jing kat pat ka jong i ka por ta bangi pan bangi kat pat hak teng don bor tam jo tra Jesu amen hak ni por pat dong sim talang hak jing dwai kerpang nak banta kinong sarai jong kebalang tung nya dwai ko pa jong i ubab neng blai blong trai jo ke beneng ba ka khendau blai blong trai bar khli jong kebalang ni ai ngu e me au blai melong blai ba kan re ka jing i bar badap ka jing isnai melong blai ba kloi ma sa skor baron pen im yangi hamangi phai shame au blai mi i si sangi don hakane ka por ka ba e ka pendap yangi da ing skau shep tieng ka ing ir bat ka jing artien pa bun kom namar ka jing don jong ka ni ka klam ka vet khat khandai trai ba bha par be isnai e hak ba kum ka ni ka por ngi don kam sisa ya ka sang ti blai ka jong me ngi don kam yi ki kubor ki bat diamond sim ki ban ai jing tengen bat ai jing kermen yangi kom ki khat ka balang ba ki khon bala siu spa jong me ho ja blai ngi ai ngu e me ba melong blai u bala pen kre lupa u bala jiet lupa yala ki jong ki brio ban long ki dong trei ba ki dong sarai ha ka kam ka jong me
Try bo bha bis nei nama kata kini kapor nyon nama duai kerpang nak kementa ki bakum kita kila ban long ki khat jong ka committee balang ki teman basan ki pastor ki mission worker bat ki weiru ki nong trai ki no ket lengkor ya ka kam ka jome ha ki benta ki ba pher jong ka balang ki duai ko try to pesat bor ki ai ki jing kot ki jing ki akran ha ka met man isnei pan klein pan scam ru ya ka jing nget ka jong ki bakin man thaj no pan shakri bat ban le ya ka man ka jong me ni duai ko try to pan kup ya ki da ka bor man sim ko jong me bakila man shakri da ka jing sngoret da ka jing yaisha da ka jing jamnot bat kham ta me da ka man sim jong ka jing it pan besa yu pait lang u jong me Daki ki ba diamond sim kat kum ka jing shisha na ka ktien jong me hi banya da ki nagi sha ya lambakla nagi buithap usoitan mu bomman banang jing hikai ki ba khla ki ba mi hagine kisngi trai ba bhaur bi isnei ngara duai man pli ki lat ba ki lenti manai ka buit ba ki jing start yaki no sharai jogi balang ba habdeng ni ka por jogi khangdam langi mla ban penlong gi jeseng lang hagi balang dai bekin la ban yo ikilat bekin lenti kum no ban besa ban syarai yaki khon lang brot jong me trai bob ha hagi kum kini ka por ki don bon ngitip ki para bang bi ki don paying kristan ki ba ma de ki jinge ki bon rukom ki ba ma bek blasak taru hagi ni ka klam trai kalong ka benta jo ki nong syarai ban kristan lem ban senran lem ki ba kum kita Ngadwa tu Christian bo nama kata ya laki jongin nong ya lam li jongin nong sarai haka kam ka jeme ko try baka ka bakin ya te kinya slok ka bakin ai men sim kan long desha ka jing pentingan iku bon ki men sim ki bakoror ki mat i bakom kini ki jinge men ya rap ko try bikla men ya lam i khon jome saya kata ka jinget baka men shania bas ngau hon bas ngau tengan haka jing kirku baka jipen baka jing ai ka jome Try bo bha berbis na mi ikom kino sharai jong ka balang nalor ka sharai ka besa iki khon apo jong ka balang ki don ru iki jingkit kliban petelun cha prang iki bon ki kam jome la ka long hala ki jong ki balang hagi district ki presbytery hagi jesang samla ki jesang ngai barka sinat hi try ngai duai men pesai bor ki ai ki jing start kumno ki la ko try banang penya cha prang i kam ge jome hap deng jong ni ke khang dam hap deng jong ni ke jinge ke no mat jongi ka kam jome kanam sa kut no ablai ai ka buram ge jome kanai pau bat kanai tingshan sha prang trai bo bha bis ne hoj ban lo ka man ge jome ni da angnur bang ne kerpar khamar ka khet ke jis nei ge jome ba men ya rap bang ne khlam hi kana yap troin kana du jaj no shisndan khnang ba sai sien par kum gi khon ge jome bang la man shakri laj lo jome ngila man trei laj lo ka kam ge jome au blai namar ka kerteng ge jong jisu bolong trai no pen ye jongi nya dam ngi duai ngi panik ni paro Amen. Tiga ni kapor part ngin ya pendam hagi jing duai bagi jing duai kerpang jing ni kapor kalong naga benta ki frontliners ki baterai hagi jaka sumar ki nang sumar ki doktor ki nurse ki staff bat ki wei pat ki officials jong ka sarkar go jongi ki bahap ban tre hagi war rooms bat hagi jaka ban monitor bat ban penyakit baik ini kam ban tiala kam ini ke jingpang coronavirus. Dengan kapor ngak hot lang pi baro ki para bangit ibe bagi polok bangi kermau kerpang han kapor ha jing duai kini. Ki ba haban mi na yeng naga menta jing song singa nyangi ki pai ba jong ke negeri ke jongi. Ten kapor ngi lang bleh jing duai tengi duai. Atrai ublei bo pa ujongi ba habeneng melong ublei ujongi walat hau yangi gutrai bat im makane ke perthai ba melong ki sordar ki sakri ke jome bat kum ke por gutrai hapadeng jong ke khlam ka ba ngi skam ka de jing tip ke jome hanai malak hot yangi ki sakri ki khun jome banyan dan benta gutrai ban yarap ban bu bai bo renti yagi jing long jing man jok em lang ka salang
kerpang hakani kapor ko try ngi wana khmat jongme ba men ken maulem na kamanta ki head workers ki jongi ki doktor ki nurse ki staff ki paramedics ki batre ki labs bade ki jaka bagi department ba pher ki hospital ba pher jongane ka sor ko jongi bargane kari hi barok we ki haban mi ko try na layeng la sam ban i no ki bahing ba sam ki khun ki khiti pan pendap pi ka kamram ki jongki try wan makar paret akhmat jongme ba mene no yaki ne mena ker khu ko try tu da ai ba khti ko jame jisu ba e ka bajingam snam kanyada bagan pelat yaki ne ke jing pang ke jing sitom kin yo ye ke jing kot ke jing khia ko try khnam ba ge la ban trade up ka kam jongki khamtam a he ki ke jing shlur ba jing suk ha kam sim jongki bidang la ai ka ban try ko try ye ka kam ka ba me mala khat kerpang ha ka ne ka perthai try wan akhmat jong meru kumju na ka manta ki police department ke jongi ki ba try mil abat sngi haki dong haki lat haki cakak ba pher ban long kinang apa hara ban penyaj baik ya renti ye ke jing terekam jong ka sarkar ke jongi ko try ye ki re kumju to de kerma ye ki aka jing ta jong ki na kam tangi ba hing ba sam jong ki re kumju ko try to de ker khu ye ki begin la man yo ye ka bor ka phala ka jong me try hane ka por ngi kan mau na ka manta ki officials ke jongi ki government servants ki batrai ki shakri ha ki sarkar ko try ki officers ke jongi hoi ki de ki be jaka ki ban trai hande ki ha ban shim mi ka banta ban don ha ki war rooms ni ki jaka ban monitor ban pej ye ke jing long jing man ye ke jing renti jing ka kam hoi try kan rahat ki ha ban e no Shadin yiki khung ki kiti joki ban trai padang jing ma ba jing sir jong ni khnyang jing pang ko trai ndangi wana khamat jong me ba man yada yaki man palat yo trai yaki nagi ni jing pang ki jing sitong ki ba kia sodong ai kini head workers ki jongi kini frontline jongi ko trai ki ba trai na kam ta boram jong me to da ker khu yaki ko trai ba kanu jaka ka bagi don ka jing suk ko jong me ka jing rap ko jong me kan long rengkat lambat ki to panan kam me ki ko trai kum ki kiti ki kijat ki jimut cepat khat ke jong me ki atiar ke jong me hakum ni ka por ka ba e ka bangi man try to da yalam lu kum ju ikinong sinsar ke jongi ai bakin yo ka jing start ka banjab lei ke jong me begila ban shem mi ki rai ba man le ka nu ka banta na ka banta ka jing suk ka jing singan yangi ki khon ki jong me ki basa hakane ka ri ke jongi kan maur nam ta ka ni ri India jongi ba pathai baro ka wei yegi ki frontliners ke jongi ko tra to da kur khu yeki mangi skam be ki long ki atiar ke jong me pediang atana ba hai ke bangu ta ba ma bar kler ki pop nang kangi pen sosi me magi ni barong idem ngi pan ha kerteng jong trai bonong penim jong Yesus Kristus amen ngine duai ko pa jongi ubah beneng ngi aingo yame namar kani kapor kabame melais nei ban penyo haga dia seng samla jong ka KGP sinot sepngi ban ya slok lem batme haga jing duai hakum kani kapor bakani ka klam COVID-19 kawan ban link shop ya ka perthai baro kawai ya ka ri India ke jela Meghalaya bad ya ka ne ka ri khasi bad jantia ka ba ye ke jongi ki balang hapo jong kanigari ke jongi kila day ban ma ya kapor kabae kapor kabakta omtang ya ke jingim kabakenja do nrai khamtam ya ke jingim kabakenja mesiem khamtam habalapen bena ya ke lockdown menta
lashi benai tam ngim shimla yolat kum ki balang banyo ya kijing mani kijing syakri kijing yero kijing pendan buram hala ki jong ki balang kumbangi ngila juyo barabor henrei ni aingo yame bame me ple kilat kilenti bakat tu katne ki balang kiyo ban syakri yame lemba ki program balapan bej daki YouTube baru ki waipat ki program ki bakerpang ni aingo yame bagi rempai yang Kristen baro haki balang kiyo ban mani ban syakri ban pendan buram yame ha laki jong ki yeng ki sem ni aingo yame ba haki por shua jong kajingwan kan ka klam ngim shimlala ban yo ya kajing syakri haki yeng kumbangi day namar kijing bon kam bat kijing ya be bat ya pet ki dikot jong ki yeng hala ki jong ki kam kijing kit kliat jong ki harai hagani ka por juga lockdown mela play ya kan ka lat bangila banya syakri lang si yeng si sem ki me ki pa si kon si ti ki xiu ki ba yeng ki ba sem ki men ki para bangi duai bamen pen klan ya kajing im ba kajaman siem bagari bible kan yo ban hiar haki rempai yeng Kristen haki dekot jong ki yeng ki sem bat ki balang ki jongi lemba kajing mat ya kan kajing naka daw jong kan ka lockdown bat ka klam COVID-19 yalami kajing im ki jongi baki long ki jing im ki balong ki ba pen ngau hayame utrai ba unong pen mu jongi to isnai ban sha skor yang ablay na bangi kerpan ni pan yakine baro haka kertang ujisu ubalong utrai ba unong pen mu jongi amen Kamat jing duai ya kabalabu haga negapor kalong ya kabangin kenmau hau blay haga jing duai nakabenta kitu kibamat ya kajing pang ya kajing shitom kibadan haki yeng haki hospital bari kiwe ki jaka ngin kenmau haga jing duai nakabenta kitu kibala de bandu no ikiba it kiba thon ki jongki lingba jong kini ke jingja bat kini ke klam kibadan preng jong kajing snowsi bat preng jong kajing no mensiem ngin kenmau ru banduai nakabenta kitu kiba duk kiba kerdu kibala di bandu ya kabala kesngi ya ki kam ki kti ki jing trei ki jong ki namar ke jing don jong ke ni ka lockdown hakaba ke sarkar ka haban ai ya ke ni ka lockdown na ka benta banyada ya ke jing sapriang jong niu knyang jing pang kidon shibun kibala don mat ya ke jing duk ya ke jing kerdo hakaba kum ke ni ka por hakibala di bandu ya kabala kesngi ke jong ki ngine kan mau kerpang na kabenta jongki hau blay hagi jing duai nga kerpat ye phi ke badan ki yeng ki sem ba phin sngop ha ya ka ban ye duai lang ringkat bat nga ha ke ni ka por na kabenta kini ki mat ya ke bala shania hanga ban ye lam ya ke ni ke jing duai lang hagi ni ka por ngine pendam hau blay hagi jing duai ablay buk pa jongi bahab neng me walong utrai jogi mat ba jogi men sim ki jongi unong penim unong siu spa ujongi unong penlong bat unong penjanai ya ke jinget ke jongi ni wana jan jom me ko try haga ba kum gani ke por ban aingu ya me ko ken rat ba i namar ke jing don kat ke jomi lembat ngi wara pedeng jogi ni ke jing ki bangi ban ya ling ba ha pedeng jogi ni ke klam and ring ya aingu ya me malong blay bom ju eno baru ba don kat lembat ngi ni aingu kerpang go try ya laga jong ke jing seng samla joga KGP sinot sep ngi ka bala la ban pen bet ya gani ke program ma bangin penlong ya gani ke jing duai ka ba kerpang
Try ngiwan ru hagan ni kapor ya kaban bo ti kerpang na kabanta gitu baro kibala yo niu knyang jingpang kibara na pdeng jogi jingpang ba na pdeng jogi jing shitom kibara na ki yeng ki sem kibara na ki jaka sumar hagi hospital ba ki we ki jaka ko ken rat ba yin try la ban na pdeng jongki ki ba don na pdeng jogi jing shitom ka bajur ngagar pat ya mi ablay ba meni snei ban kta ya ki daga sang ti blay ka bala mong ka jong mi ba ki la ban yo mat ya ka bor ba ya ka jing pen kya ke jong mi dan ru na preng jong ki bara na preng jong ke jing no men sim bat ke jing snow do jing kermen ki bara na preng jong ke jing snow tmang ke jing snow kenja ko ken rat be ngaduai na ka benta jong ki ba men pen shat bor ki ko try kta ye ki ga sang ti ke jong mi ba preng jong ke jing sumar baro ka ba ki la pan yo henry ke jing ban kya ka ba janai ka long ka ban na ka ket ke jing snake ke jong mi melong u blay wala ban shna ye ke jing pang baro bat kam dan ka no ka jing pang ya ka ba mi mela ban pen kia mela kulara ka sam ka ba shis palai ka khot ka balai mong mo menong blay bala ban shna ya ka jingpang baro kam dan ka no ka jingpang try ka ba mi mela ban shna me mela ban pen kia ngi bo ti ki do baro ka ba pang ka ba shitom lagi do ki yeng ki sam ki hospital bagin mat ka jingpen kia ka jong me u jisu ru ban kan mau yang ya ka gospel ka jong Lucas khat prar pinyo mong to tip pi ba ki ba mla ban ngi ki brio ki long ki ba la bat mi u blay ngi shakri me u blay bala baro bam dan ka no ka bam la bat mi ngaduai ko try na ka gitu baro ki bam mat ka jing pang bat ka jing shitom bagino mat ya ka bor bat ka jing ban kya ka jomi ya rap ru ki ba ki la ban ong ko mong David aga sam ga ba shis par fuai ngan khmer ki khmat che ki lom nang no kan wan ka jing rap jonga ka wan u try ba thawi ka neng ba ka khndo apreng ki jing pang ba apreng ki jing shitom ka ba ki man ai kin yo snow ba ka jing rap ka wan tang na mi kan mau ko try ba eat ki ki long ying ki long sem ki ba ban do no i ba eat ki ba thon ki jong ki na mar niu knyang jing pang ki na preng ki jing snow si ki na preng jong ki jing snow tmang ki na preng jong ki jing snow kin ja ki na preng jong ki jing no men si ma preng ki jing khuslai ko try drawing agar pat yemi ablay Bamini snay bandan senda jongki apreng ke jing pat do nut apreng ke jing snow si ya ka bamen pen ngan ye ki ko ken rat be dan apreng jongki ki bam la wat ban yo i ye ki bah ye ngasem ki bla klat no ngagar pat ye me ko try be ya ka bamini snay bandan hajan jongki ban pentengan ye ki haga bakum ke ni ka por ban ngaduai ru bamen pha yo men sim ba khot ka bor jong mi u ban pentengan ye ki ko ken rat be nyai ngo ya me ba manong u blay u ba pentengan ye ngi ong ka shiti ka ba ar se ki koren ni we lai ba me long u blay u ba pentengan ye ngi hagi por jong ke jing jan jar ya rap ye ngi ko ken rat be ba di ki long ye ngi ba mat ye ki jing ja ki ba snow si bagin mat ya ka jing pentengan ka jong me haga bakum ke ni ka por try ji subako melong ublay wadan hajan ye kita ki pat do nut melong ublay uba pen im ye kat ki ba snow si ka men sim unong roi sam ga sam ga balai pusau ga khot ga khat prau pen gan mau yangi ba melong ublay wadan hajan ye kita ki pat do nut melong ublay wadan senda ba wi snow ye kat kita ki ba snow si ka men sim pen tengan ye ki ha ga kum ga ni ga por ken mau lem ru na ga ba ki ba duk ki ba kerdu ki ba ban do ye ka ba lai ka sngi ga jongki ki ba ban do ye ki kam ki jam ki jongki ko try be i jonga try ngim la ban yo i ngim la ban tip ko ken rat be i henry me tip me yo i ki hang no ki don me tip ye ki jing don kam ke jong ki ko ken rat be i ya rap ye ki ba ki la ban shanya tang mi u blay u bala ban ya rap ye ki u blay u bala ban don rin kat bat ki ko ken rat be i o ko mamela kular ko try ji so ba ko ra ka tien ga jong me unong roi sam u pen gan mau yang i wong ki sing sam la ki la ban kerdo bat sha tangan re ki te ba shap ti nge me ke nam kerdo lanu ru ya ke ba ya rap ye begin mat ye jing pendap ken mat ye jing kerkhu ken mat ko try be ye jing don ren kat ke jomi o ya rap ye ki ko try be begin mat ye jing plilat plilenti ke jomi ling ma jong nu re jong nu ki bala ban rap lem ye ki ya ka kum ke ni ka por naman melong u blay jong ke jing pendap u Jehovah Jaira u blay wan pendap ye ki jing don kam ke jong ki baro shim ko try be ye ngi ko bangingilong ken mau ye ki kilong yeng baro ko try be ki ma mat ye ki jing ja ki ba snow si aga ba kum gani ka por ki ba na preng jing no man si ma preng jing snow si long ma me u blay uban yeng bat uban ye don hasenda jongki snow go try aga ba ngo ga jongi ma bat kilat igilat kilat kring kang ki palat ki ma mi ju sham ma ga jing im jongi na ba gini baro nga pa na ga kerteng ga bat yang tam ka jong try bat unong pedim jong yu Jesus Christ ulong ju menementa ba juri ki arta ba ki ba bam ju kutru amen.
khot kan ka por teng ni duai lang dam dagi khon samla ka bangin duai nam dagi khon samla ki badang dan apeng ka jing puli puthi ka jongki ki kam ki jam bat ru ki wei ki mat ki bangin duai karpang na ka dagi khon samla teng ni duai ngai ngo yeme au blai namar kan ka por ka bangio ban wan kan ka singi ka ba krau ka ba kentang ka jongme bat ka ba kum kan ni kun ko try kalat banginu wanang lemba kan ka rensan ban duai karpang ki khon samla ni duai kan ko try ki khon samla ki ba de ban ya lemba ka jing do jing kermen kam tam ki barang dan apeng ka jing puli ka puthi ka jongki try ji suba e ni duai namar ki ya lemba ki jing e kiran shibun ki bam yo wat ki lat kum ki tiar kitar mobile bat internet ban dan apeng ki online class ki don pada ru kan ko try ki khon samla ki bla klet bat ki bla lesting no ya ka thong ka jongki ni duai kan ka por ka ba mine sham ki ba kum kita ya ka ban kran ki kan ko try bakin kan mo ya ka thong ha ka jing em na ka ban ta ka loi ka jongki ni duai kan ko try ya ka ba men playlat kan ko try wat apin kan ka por jong ka jing khangdam bagi khon samla kan ko try kin wat ya me bat kin phai shame bat kin ko try kin bu ya ka thong ha ka jongki ya ka jing em ka jongki bakin yai be saprang wat aga ni ka por jong ka jing khangdam ban pen kre ya la di na ka ban ta ka lawai ha ka jing puli ka jongki dan rengkat ru kan ko try ki samla ki badana perdeng ka jing kerdo ya ki kam ki jam ngaduai kan ko try ka bamen playlat ya ki bagani ka por kan ko try ken pen kre ya la di na ka benta kan ko try ka kam ka jam ka baki de ban yo bakinum song thia thai kan ko try Henry kindan ka jingyo i ka ba thamai kindan ka jingyo i ya ka ba pernai wat apeng ka jingdom dan rengkat ki badang sedang ki kam ki jongki I men si me ki ko try wat apeng ka jing sange no jongki kam ki jam bakinum do men si men re ko try bakin yang ban buk ka thong ka ba thamai na ka ban ki kam ki jongki dan rengkat ki badan sejingai na la yeng ki taru kan ko try ji suba e ken la shisha ken ko try ban ka jing tengen ka ba me ko try melong play ba bat yaki wala ki dan shanu ken mau ki samla ki ban jing shate sakhum ha ki jing melin ki ba sneu ha ki jing auria bat ko try ken ka por ka ba ki pendon kam ya ken ka internet bat ko mobile bat shibun ki bla shate sakhum ha ka jing melin ha ki ni ki e ru bat kham tam ka jing kwa brai ka dok kum ka pornography ngaduai try ka ba men that iki kan juri trong ka jing kwa brai ngaduai try ba men thung ka tan rai ru blai haki ba kum Daniel kin not ban ong ngalat mus khamala ka dok not banom pen tinget yela de bat skemi ki samla ko try kham tam nga ya sa ya kan ka por ki tu ki ba dan apeng ka jing shate sa khum ken ko try ka jing belin ka kia do drugs ken ka por ken ko try ya ka ba men plat siliang yaki ba ko try ha pedeng ka jing ya khun ka jongki ken ko try ken ma ru ya ka jing job ka bawan na mi ken mau try ki khun samla ke baran ka jing pen kre ya ka song tha song man try ba kinum do jing kermen en ra ken pen song rem ya la di ha meu mau siang ba kin dala tai ya ka yeng ha ka ya ka jong mi ken tai ya ka halor jong mau siang try ba i ni aingo nama ki khon samla ki ba try ha ki emlang ka salang kum ki volunteer lam bagi dorba snong bagi sang samla snong de ya da ye ki ken ko try badai bor ye ki ken ko try bakin try ye ken ka kam da men sim IT lot bat ka ba len no ye la di ken ma me ko try chi su be ye bakin ga sngi jong ka jing duai ka jing ya san ki khon ki jom me ken ko try ki phai shame ban ye ma ta tin ba me diang me yo sngo jing khot kar pa changi na ba kerteng chi su ngi ngi pan menta la kartaru amen Hakani ka por bamanta haswa bangin pinwai kani ka jing shakri ka jongi nagalyang jong ka jing sang samla ke chipis na samngi ka pinpao ke jing khublai ke bakarpang ya baro ke no shimanta hakani ka jing sang ka bakarpang hakani ka janmit to blain kar khu ya phi baro ke ba shimanta hakani ke jing sang duai ke jongi kibla bu hakani ke program ba phi baro kiba dan menta haga jaka jing shakri jong phi laklong haki jing ki sam ke jong phi
Ngai kublai ker pangru igit khot jong ka program management committee jong ka good news TV kabale shitom man pin byang ke baro baba pelong ikri program ka ba job kumne koma ka kalong ipen paru ka jing sngongo ka ba kraw ye ka jing try shitom jong kinong try ka ba po ka studio ka jongi nagamta ban mit pin byang ni ka program to play unkor khui phi kumju barkum joru ngai khublai ker pang phi baro ki prabange bale phi baro ki ba snga par shashko ba ya pet ni program ublain kor khui phi ublain non kat bat phi un ai phi ka met ka phat ka ba koi ba khia kham tam ha ka por ka ba ka por ka ba tan ublain non kat bat phi unila me phi hapreng ni ka jialenti ki jongi kbron chibun ki jing ha ka jialenti ki jongi hasla chong kare ka prthai to blain kor khui phi baro nangne shakmat ngin ja du daga bor baga jinglam baga jingkor khu ka bagan ja blai ke jong blai na jrong u blain kor khu ngi lang baro nagamanta ka buram jongu amen ngin benwai no egani ka jing shagri jongi hakani ka janmir ka bamanta balshwa bangin benwai gani ka jing shagri tongi sno lang banir wai gani ka jing wai ka balai spa an re phupra ka jing wai ka bong ko trai chisu tang hame hi ngasham jingsok jinkman sharom shanang ngawat laslam tang hame ngalasham ka jingruai ka balai spa nrefopra Toblen kurku yegani ke jing shakri ke jongi ke bangla yo hagani ke janmir pamanta tongin penwai no yegani ke jing shakri ke jongi tongi dwai au blai bokpa ujongi ubahap neng
ngidap de ke jing sngongo ka ba kraw ya me nama ba me madan lam don kat bat ngi agni ke janmit ke ba menta habangila yo apan pendap igni ke program ngidwai ma kata mami snahi ban kur khupat mami kini ke program ke balan pendap ba kini ke program ke la pendap kan long sha ke jingkur khu ye ke ba bun au blai ngidwai ma ta snahi ke ba mi man ke shan bor rukum ju halage sngi ju ke jing im ke jongi habang im ha bukum kini ke por ke ba bat ke batan ngidwai ma kata ba men lam mengi kum mi chu lam ha ki por baro au blai idwarun mata isneben sha skor baban priang yagini ke jingdwai baro ke bang yo pan bu pan khor ker pat hagini ke janmit ke babanta bikin long sha kum ta ke jingkinya ke ba im ke ba khut bat ke ba priang hon ha ke khet ke jing isnai ke jomyo blai mata isnai ru mata ban ker khu ker pang ru yal ke jong ke jing seng samla ke jong mi na ke por se ke por bagan laban shakri mi war ha ba kum ke por ke ba bat ke batan idua ngi pan ngi boti ban ngai ngu emi amar ke jing darang kat ke jing khu ke jomi hakene ke jing shakri ke jungi hakene ke janmit ke bamanta trai ba wa no ru jo ke jing shakri ke jungi tu da ai ru ke jing ai bara byang ke jomi balong ublai khpa ublai khun baru ublai men si ma khut ai ba ne ublai balong lai ngut hawe long le man kat ban ngi wei pe wei balong le man kat la ke jong ke jing sang sama sinat Malon mengkat bagi bengat ke lengkeri bagi perthai. Malon kat bagi rempeng ke stan ke mar ke jing bagi jing tenjuk jong ke jing im. Malon kat bagi tabrok be war ke khmat ke jomi. Ke blan ke ri basrak perthai. Menta sidu ke taba bom cukur ru. Amen.